Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit sha kane ka jingshakri lang ka jong ngi ïa U Blei lyngba jong kane ka nohphai sngi. Ïa phi ki para bangeit ruh na kiwei pat ki balang kiba ju ïadon ban synran bad ban kyrshan lang ïa ngi ha ka jingshakri lang ïa U Blei hangne ha ka Balang Presbyterian Mawroh. Kyrpang ruh ïa phi ki para bangeit ki bym shym la ïoh ïa ka lad ban wan sha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong U Blei ban ïadon ban ïashakri lang lyngba jong kane ka por. Na ki daw jong ki kyndon kiba ka sorkar ka la buh, khamtam hapdeng jong kane ka pandemic kaba ngi mad. Hynrei ïa phi ruh kiba peit ïa kane ka jingshakri ha ki ïing ki sem ki jong phi lyngba jong kane ka por bad lyngba ka YouTube channel jong ka balang kaba la pynkhreh na ka bynta jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi ba ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Nga khot lang ha kane ka por sha ka jingshakri lang ïa U Blei lyngba ka ktien ka jong U Blei. To rung sha khyrdop jong u bad ka jingainguh, bad sha ka phyllaw jong u da ka jingïaroh. To ngin ainguh ïa u, to ngin kyrkhu ïa u, to ngin kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u. Ngin ïa bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka por. Ngin ïa rwai da kata ka jingrwai kaba 379. Ka jingrwai kaba 379. Ha ka jaka kyntang ba u don, mynsiem ka kwah ban shong. Ha syndah U Jisu jinghikai bakor katno nga nang. Khuslai pyrthei kim lah pynwit lymne jingtynjuh pyntroiñ. Haba wan jingpynshoi nga leit sha jaka kyntang ba u don. Ka jingrwai kaba 379. Ha jaka kyntang ba u don, mynsiem nga ka kwah ban shong. Ha syndah U Jisu jinghikai bakor katno nga nang. Khuslai pyrthei kim lah pynwit lymne jingtynjuh pyntroiñ. Haba wan jingpynshoi nga leit sha jaka kyntang ba u don. Khuslai pyrthei kim lah pynwit lymne jingtynjuh pyntroiñ. Haba wan jingpynshoi nga leit sha jaka kyntang ba u don. Haba mynsiem ka swai bad tyrkhong hapoh syrngiew jong u, don ka jingkatngen ba pyngngad bad um pule kiba sngur. U Nongpynim u shong hajan katba ngi ïasyllok lang. La ngan pyrshang ngam lah ïathuh ïa ki ktien syllok ba thiang. U Nongpynim u shong hajan katba ngi ïasyllok lang. La ngan pyrshang ngam lah ïathuh ïa ki ktien syllok ba thiang. Tang kane nga tip, nga ïathuh la jingkhuslai bad jingtieng. O, u shah shkor da ka jingïeit bad ïa nga u pynsngewbha. Phi tharai um ju mai ïa nga. Phi tharai um ju mai ïa nga, un da long u lok arsap. Lada um kren ïa nga shaphang ki pop bad ki jingleh lad. Ba phin tip ïa ka jingbang jong ka jaka kyntang U Trai, leit bad shong ha jingkah syrngiew jong u bad phin ïoh kyrhai. Haba shabar phi mih na kata ka jingïashem bathiang, ïa ka dur U Kynrad ban kit ha lade kynmaw khyndiat. Haba shabar phi mih na kata ka jingïashem bathiang, ïa ka dur U Kynrad ban kit ha lade kynmaw khyndiat. Ka jingpynpule na ka ktien ka jong U Blei lyngba jong kane ka por ka long na ka kitab ka jong u Mika, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 8. Ki kyntien kiba ong kumne: To sngap te mynta ïa kaba U Trai u ong. To ïeng, to ïasaid ha khmat ki lum bah, bad ai ïa ki lum rit ban ïohsngew ïa ka jingsawa jong me. To sngew, ko phi ki lum, ïa ka jingïasaid nia U Trai, bad phi ki nongrim kiba skhem ha ka khyndew, naba U Trai u don ka jingïasaid nia bad la ki briew, bad un ïasaid bad ki Israel. A phi ki briew jong nga, nga la leh aïu ïa me, bad ha kaei nga la pynsngew bta ïa me? To sakhi pyrshah ïa nga, naba nga la wallam ïa me na ka ri Ijipt, bad nga la pyllait ïa me na ka ïing ka jinglong mraw, bad nga la phah ïa u Moses, u Aaron bad ka Miriam ha shuwa jong me. A phi ki briew jong nga, to kynmaw te ïa kaba u Balak u la thmu, bad kumno u Balaam u khun u Beor u la phai ktien ha u. To kynmaw naduh Shittim haduh Gilgal, ba phin tip ïa ka jingleh hok jong U Trai. Da ei ngan wan ha khmat jong U Trai, bad ngan dem ha khmat U Blei uba ha khlieh? Ngan wan ha khmat jong u da ki jingainguh thang, da ki khun masi kiba shisnem. U Trai un sngewbha ha ki hajar ki langbrot shynrang, lane ki shiphew hajar ki wah umphniang? Ngan ai ïa uba la kha nyngkong jong nga, namar ka jingpalat jong nga, ïa u soh ka met jong nga, namar ka pop ka mynsiem jong nga. U la pyni ha me, ko briew, kaei kaba bha, te U Trai u wad aïu na me? Hynrei tang ba men leh hok, bad ba men ïeit ïa ka jingisynei, bad ban ïaid leh rit bad U Blei jong me. U Blei un kyrkhu haba ngi sngap bad shahshkor ïa ka ktien kaba im ka jong u. Ngin pyndem ha U Blei ha ka jingduwai. A U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, kumne sa shisien pat ngi wan hajan jong me, ko Kynrad. Lyngba kane ka nohphai sngi, ngi ainguh ïa me, ko Pa, ïa kaba ngi ïoh ban wan ban shakri ha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me. Ngi ainguh ïa me ïa kaba me la ïalam, me la don ryngkat lyngba ka jingim jong ngi, lyngba ki sngi ki por baroh kiba la leit noh, ko Pa. Bad me la ïalam, ko Trai, haduh kine ki por kiba ngi long kumne kaba ngi long. Trai, ngi wan hajan jong me lyngba kane ka por, haba ngi don ko Trai ha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me. Ngim lah ko Trai ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa me. Ngim lah ko Trai ban wan hajan jong me ko Trai, namar ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong me lyngba u Khun jong me u Jisu, ïa kaba me la phah sha kane ka pyrthei na ka bynta ban pynim pat ïa ngi ki briew kiba la jot kiba la rem. A U Blei, lyngba kane ka por ngi wan hajan jong me sa shisien pat, bad khamtam ïa kane ka sngi ban aiti ha khmat jong me. Kumne lang ko Trai, haba ngi don ha ka ïing kaba kyntang ka jong me ko Kynrad, lyngba kane ka por ngi dap da ka jingsngewnguh ïa me ko Pa, hapdeng shibun ki jingeh, khamtam ba ngi mad lyngba kine ki sngi ki por bad ki snem kiba la leit noh ko Trai. Hynrei me la pynïoh pat ïa ngi ïa ka lad ko Trai ba ngin wan sa shisien ban shakri ïa ka kyrteng ka jong me, bad ban nang ïai pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong me ko Kynrad. Ngi da duwai, A U Blei, isynei ïa kaba men nang long ryngkat lem bad ngi ko Kynrad. Khamtam lyngba kine ki sngi ki por kiba ngi im ha kine ki sngi ko Trai, ki long shisha kiba eh haduh katta katta. Ki long shisha ko Trai da ka jingim briew ko Trai, ngin ym lah ko Trai ban ïaid ha kane ka pyrthei ko Trai Jisu ba ïeit. Hynrei me la ïalam ïa ngi ko Trai kumne ba ngi long. Ba ngi da duwai ko Kynrad, isynei namar kata hapdeng kine ki sngi kiba eh shibun ko Trai, hynrei to btin ïa ka jingim jong ngi kumno ba ngin ïaid ko Trai. Bad khamtam ko Trai kumba ka ktien ka jong me ko Trai, ngin long ko Trai kita ki sakhi ki jong me ko Trai, ki ban long ko Trai ki sakhi ha kane ka pyrthei ko Pa ba ïeit. Ngi da duwai ko Kynrad ba ïeit, lyngba kane ka por to ïalam ïa ngi ko Trai katba ngi dang ïa shakri lang ha kane ka por. Pynkyntang ïa ngi ko Trai da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Ai ba U Mynsiem jong me ko Trai un ïaid laitluid ha kane ka jingshakri ka jong ngi lyngba kane ka janmiet ko Trai. Ai ba ngin ïohsngew ko Trai ka jingïalam ka jong me, ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai. Ba ngin ïohsngew ko Trai ïa ka jingpynshait bor ka jong me ko Trai. Ïa ka ba ngin ïohsngew ko Trai ïa kita ki jingpang ki jingkhrew ka jong ngi ko Trai, kiba don ha ki dohnud bad ki mynsiem ka jong ngi. Hynrei haba ngi wan ha kane ka ïing kaba khuid ka jong me ko Trai, ngin bret lut ïa kita kiei kiei baroh ko Pa. Ba ngi da duwai ko Trai Jisu ba ïeit, ba men isynei ko Trai, ïa kaba men thaw thymmai ko Trai ka dohnud ka jong ngi ko Trai, katba ngi don ha kane ka por ko Trai Jisu ba ïeit. Bad khamtam ko Trai Jisu ba ïeit, ïa kaba men ïalam ko Trai ki dohnud bad ki mynsiem ka jong ngi ko Trai, ha ka jaka kaba kyntang ka jong me ko Trai, katba ngi dang don shipor ha ka ïing ka jong me. Ai ba ngin klet noh ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei ko Trai. Ai ba ngin ïeh noh shadien ko Trai ïa kiei kiei kiba hashwa ba ngin wan sha ka ïing ka jong me ko Trai, kaba ngi don ha ki mynsiem ka jong ngi. Hynrei ai katba ngi dang don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me ko Kynrad, pynkyntang ïa ngi ko Trai, ba ngin sngew ko Trai ba ngi don shisha ha ka ïing kaba kyntang ka jong me ko Trai, ba ngin ïoh mad shisha ko Trai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me bad ka jingïalam ka jong me ko Kynrad, lyngba jong kane ka por ko Trai. Hooid ko Kynrad, ngi da duwai ko Trai Jisu ba ïeit, ngi wan ha kane ka por ko Trai, tang ki briew ko Trai kiba long ki briew kiba pynsngewsih ïa me ko Trai, kiba la leh pyrshah ïa ka mon ka jong me ko Kynrad. Hynrei haba ngi wan ha kane ka por ngin bret lut ïa kita ki jingkit kiba khia ki jong ngi. Ngin wan ban bret noh ko Trai ïa kita ki jingpang ki jingshitom kiba don ha ki met ki jong ngi ko Trai. Bad ai namar kata ba ngin sngewthuh ko Trai, haba ngi wan shisha ban bret ha me da ka dohnud baroh ko Trai, bad ban aiti ha me ko Trai, ngin ïoh mad shisha ïa ka jingdon ryngkat bad ka jingïalam ka jong me. Trai, ngi da duwai kyrkhu lyngba kane ka por ko Trai, haba ngin sa ïoh ïa ka jingshakri, hooid khamtam ko Trai Jisu ba ïeit, haba ngin sa ïohsngew ruh ïa ka khubor ka ktien ka jong me. To ïalam ma me ko Kynrad, ba kiei kiei baroh ko Trai kin da long shisha kiba nang ïoh jaka ha ki dohnud bad ki mynsiem ka jong ngi. Bad kyrkhu ko Kynrad khamtam ïa la ka jong ka balang ruh ko Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka jaka ko Trai, ïa kaba mem la pynïeng ko Trai kane ka ïing kaba khraw ka jong me ko Trai. Ai ba kan long ka balang kaba ïai sakhi ïa me ko Kynrad na kawei ka por sha kawei pat ko Trai. Ai ko Trai ba kan long ka balang ko Trai kaba lah ban nang ïa ïalap ko Trai ko Jisu ba ïeit, ym tang ha kane ka ri kane ka jaka kaba ngi don ko Trai, hynrei sha kiwei pat ki bynta ko Trai, ba ngin nang ïai rah ïa ka lama ka gospel ka jong me, ba ngin nang ïai pynkhraw ïa ka burom ka jong me ko Pa ba ïeit. O kynmaw ko Trai, ngi duwai kyrpang ko Trai ïa ki para bangeit ko Trai kiba don hapoh la ka jong ka balang ko Trai Jisu ba ïeit. Khamtam ko Trai kito ko Trai kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, kiba mad ïa ki jingïakynduh ha ki ïing ki sem ki jong ki ko Trai. Hooid ko Trai, don hapdeng jong ki ko Trai kiba mad ïa ki jingïakynduh ko Trai, kiba kim kwah ko Trai Jisu ba ïeit ban wan ban shakri ïa me ko Trai Jisu ba ïeit. Ki pyneh ko Trai la ka jong ka dohnud ko Trai. Bad namar kata u Soitan u trei bor bah ko Trai ha ka jingim ka jong ki ko Trai. Kumno ba ki lah Trai Jisu ba ïeit ban ym lah ban phai sha me ko Trai. Hynrei ngi da duwai ha khmat jong me ko Kynrad lyngba kane ka por. Isynei kaba men long ryngkat lem bad kum kita ko Trai Jisu ba ïeit. Ai ba u mynsiem jong ka jingpynthymmai bor ko Trai un leit ban shong ha kum kita ko Trai ki khun ki jong me ko Trai, kiba la jngai noh na me ko Trai, kiba la lyndet noh na me ko Trai Jisu ba ïeit. Bad ai ba u Mynsiem Bakhuid jong me un trei phylla ha ka jingim ka jong ki. Trai isynei nang long ryngkat kumjuh lyngba kane ka jingshakri ka jong ngi lyngba ka jong kane ka por ko Kynrad. To kyrkhu ïa kawei pa kawei ka bynta kaba ngin sa pyndep lyngba jong kane ka janmiet ko Trai. Ngi da duwai bad ngi pan kine baroh ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen. Ha kane ka por ngin poi na sha ki ban pyndep ïa ki kam jong ka balang. Ha kaba nyngkong eh kum ka balang ngi ai khublei ïa phi ki parabangeit baroh bad ïa kiwei pat ruh ki parabangeit ki bym pat don kyrteng balang hynrei kiba ïoh synran ïa ka balang ka jong ngi ha kane ka por. Ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng u Jisu Khrist uba U Trai. Ngi ai khublei ruh ïa phi ki parabangeit ki bym lah ban ïadon lang ha kane ka por hynrei kiba lah ruh ban peit bad khmih ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por lyngba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Ka jingkhublei ïa phi ruh ha ka kyrteng u Jisu Khrist. I nongkren ha kane ka por i long iwei na ki dkhot komiti ka balang, i Mister B Warjri. Ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba U Blei u la ai ïa i ka khubor ïa kaba ngin sa ïoh ban sngap ïa ka ktien kaba im ka jong u lyngba u shakri jong u. Ngi duwai ba U Blei un ai ïa i ka jingstad ba kynja Blei ba ka khubor kaba ngin sa ïoh sngap ban sngap ha kane ka por kan long kaban ai ka jingkyrkhu mynsiem ïa ngi iwei pa iwei kiba don hapoh kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei bad ruh ïa baroh kiba ïoh ban peit bad khmih ïa kane ka jingshakri lang jong ngi ha kane ka por. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingshakri lang. Kine ki long ki jingpynbna na ka balang. Ka class suspension kan long mynta ka janmiet ha ka por 4 baje. Kumta ki parabangeit kiba la dei ban pyndep ïa kane kin sngewbha ban leh kumta ban poi sha ïing mane ha ka por 4 baje janmiet. Ka jingïaseng kynthei kan long tang shuwa ïa kane ka jingïaseng bad ha kane ka jingïaseng, ka jingïaseng kynthei kan pynlong ïa ka jingïaseng duwai sdang bnai. Nongïalam in long noh i Mrs J Kharsahnoh, chairperson ka jingïaseng kynthei, ban pule sdang bad duwai Miss Modis Pohshna. Ka jingïaseng samla kan long ha ka por 5 baje janmiet. Bad ngi sngewthuh ba kane ka long ka taïew sngi U Trai jong ka jingïaseng samla Mawlai Presbytery. Hynrei na ka bor jong ki sorkar bad ki bor balang ba sha jong kim pat shah ban pynlong ïa ka jingïaseng paidbah, ka jingïaseng samla Mawlai Presbytery. Kumta ki jingïaseng samla hapoh ka Mawlai Presbytery bad ka district kin pynlong ha ki jingïaseng ha la ki jong ki jong ki balang. Bad ka jingainguh kaba mih ha kane ka janmiet jong ka jingïaseng samla ha ka por 5 baje kan long na ka bynta ka fund jingïaseng samla Mawlai Presbytery. Kumta ka jingïaseng samla ka kyrpad ïa ki dkhot ka jingïaseng samla bad kiwei pat ban ïa poi kham bun sha kane ka jingïaseng, khnang ba ngi lah ban pynpoi ïa ka jingainguh sha ka Mawlai, jingïaseng samla Mawlai Presbytery. Ka program jong ka ka long kumne: ban plie sdang bad duwai, Mister Philbon Nongsiej, bad i nongkren ha kane ka jingïaseng in long i Miss Rifla Shabong. Ha ka miet balang, kata ha ka 10 tarik u February 2021, ngin ïoh sa kawei pat ka subject kaba ong, bad ïa kiba u la thmu lypa, ïa kita ruh u la khot ruh. Ïa kaba la pynshong nongrim na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 3. Bad la phiah ïa kane ka subject na ka subject pdeng, ka jingjied bad jingkhot U Blei sha ka jingpynim. Bad i nongkren ïa kane ka subject i long Doctor L Kaji. I ban plie sdang bad duwai, Mister Richie Paul Wanniang. Ngi sngewkmen shibun eh ban pyntip ba kum ka balang, ha kane ka taïew kaban wan, kata ha ka 10 tarik February 2021, ngin sa ïoh ban pyndep ïa ka jingïathoh shongkurim ïa iwei na ki khun samla jong ka balang, i Nafisa Hunlang Nongsiej. In pyndep ïa ka jingkyntiew kurim kaba khuid kaba kyntang ha ka ïing ka jong U Blei bad u Dona Starfield Pyngrope, uba dei u dkhot ka Balang Presbyterian Mawpat, ha ïingmane ha ka por 1 baje. Ha ka sngi Palei, kata pat ha ka 11 tarik u February 2021, uwei u khun samla jong ka balang, u Daminot Bha Mawrie, un pyndep ïa ka jingkyntiew kurim kaba khuid bad kaba kyntang bad i Badapbiang Thangkhiew ha ïingmane ka Balang Presbyterian Lummawbah ha ka por 1 baje mynsngi. Kawei pat ka long ba ngi sngewbha shibun eh ba kum ka balang ngi la ïoh ban pynshna kamra, marmar shi kamra, ïa ka jingïaseng kynthei, ka jingïaseng samla bad ka jingïaseng khynnah, ba kin pynlong ïa ka kamra treikam ha ka bynta ba shapoh jong ka ïingmane, bad ban buh ryntih ïa ki tiar ki tar ki jong ki ha ka rukom kaba biang bad kaba itynnad. Ka komiti balang ka la pynbeit ban aiti ïa kine ki kamra sha kitei baroh lai tylli ki seng hapoh jong ka balang ha kane ka sngi Saitjaiñ kaban wan, kata ka 13 tarik u February 2021, ha ka por 9 shiteng mynstep. Ha ka miet sngi Saitjaiñ, kata ka 13 tarik February 2021, kum ka balang ngin ïoh ïa ka jingïaseng duwai, bad ka mat jingduwai ka long na ka bynta ki dkhot ka komiti balang. Bad ban plie sdang bad duwai, Mister Batskhem Kharlyngdoh. Ha kane ka sngi U Trai kaban wan, kata ha ka 14 tarik u February 2021, i nongkren ha ka balang i long i Reverend S B Suting, Pastor na ka KJP Synod Mihngi. Ki parabangeit kiba subscribe ïa ki pateng Khristan, ki pateng Khristan ki la poi bad ngi sngewbha ban shim ynda la wai ka jingïaseng. Ha kane ka por pat ngan sngewbha ban kyrpad ïa ki ushers ka balang ban pynsngewbha ïa ki jingainguh, bad nga sngewbha ban kyrpad ïa Mister W D Sangkli ban duwai pynkyntang ïa ki jingainguh. Kita ki long ki jingpynbna ha kane ka por. To ngin duwai. Ngi wan hajan jong me Trai Blei bad Kpa jong ngi ba ha bneng. Ngi ainguh eh ïa me ko Kynrad ba ïeit ba me pynïoh ïa ngi sa shisien ïa kane ka lad ba ngi ïoh ban rung hapoh ka ïing bakhuid bakyntang ka jong me. Blei bad Kpa jong ngi ba ha bneng, da ka jingisynei bad da ka jingïeit ka jong me ko Trai, me ïalam ïa ngi kat kine ki mynsiem kiba kordor ko Trai ba ïeit. Ma ngi lah ban pynkyntang ïa lade ko Trai ha khmat jong me ko Kynrad ba ïeit. U Blei bad u Kpa jong ngi ba ha bneng, ha kane ka por ngi wanrah ïa kine ki jingai ki jong ngi ko Trai. Kiba me la kyrkhu lyngba ki ïing ki sem ki jong ngi, Wat hapdeng ki jingma ki jingkyrduh kiba ngi ïakynduh lyngba kane ka snem kaba la leit, hooid haduh kine ki sngi kiba mynta. Ngi duwai, A Trai, namar kata ba me men kyrkhu ïa ki, ko Trai. Pynkhuid ïa ki ba ki long ba bit, ko Trai, ban trei na ka bynta ka hima ka jong me. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi duwai ha khmat jong me. To isynei ïa kawei pa kawei ka kti kaba la noh, ko Trai. Kan ïoh ka jingkyrkhu ka longïing longsem jong ka, ko Trai ba ïeit. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, to ïalam ïa ngi kum ka balang, ko Trai ba ïeit, ba ngin nang lah ban ïaid shaphrang, ko Trai, ban shakri, ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me. Namar ngi im, ko Trai, kine ki sngi kiba eh, kiba dap da ki jingma ki jingmynsaw kiba bun rukom, ko Trai ba ïeit. Ngim lah, A Trai, da ka bor briew ban ïeng ha kane ka sla khyndew khlem ka jingïarap ka jong me, ko Kynrad ba ïeit. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, to ïarap ïa ngi namar kata ba ngi lah ban ngeit skhem ma me, ko Trai, hapoh ka jingïalam ka jong me, haba ngi ïaid lynti pilgrim ha kane ka pyrthei. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, to nang kyrkhu ïa ki kam ki jam jong ngi baroh, ko Trai ba ïeit, ba ngin nang ïoh ka met kaba koit ba khiah, ko Trai, ba ngin nang pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me ha man la ka sngi ka jingim ka jong ngi. Kynmaw kyrpang ruh, A Trai, la u jong u shakri jong me, u ban sa sam ïa ka bor ka ktien kaba im ka jong me. U long tang u briew, ko Trai ba ïeit, hynrei ngi duwai kaei kaei baroh kaba la pynkhreh, ko Trai, kan long ba la pyrsad mynsiem da u Mynsiem Bakhuid jong me, khnang ba ma ngi baroh kiba ïohsngew, ko Trai, ngin ïoh mad ka jingbam ka jong mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi duwai ïa ki para bangeit baroh, ko Trai ba ïeit, ki bym shym la lah ban kiew hapoh kane ka ïing bakhuid ba kyntang ka jong me, hynrei kiba peit lyngba ka YouTube channel, ko Trai ba ïeit, ba ki ruh kin ïoh mad ki jingkyrkhu ka jingim ka jong ki, ko Trai ba ïeit. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, kynmaw ruh, A Trai, kito ki para bangeit ba ïeit jong ngi, kiba don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh, kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ngim lah, ko Trai, ban leit peit, ban leit khmih, ban ïarap ïa ki, hynrei ngi duwai ba ka kti Blei ka jong me kan ktah ïa ka jingim ka jong ki. Wat la kim lah ban kiew sha ka ïing ka jong me, hynrei ba kin ïoh mad ka jingtngen ka jingim jong ki, ba ki kin long, A Trai, ki shakri kiba kordor ki jong me. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi duwai men kynmaw shibun ki para bangeit kiba la pynïasoh sha ka balang ka jong me, ko Trai, hynrei ki don pat da kiei kiei ki jingsngewbha kane pyrthei. Trai, to wat klet ïa kum kita ruh kumjuh, ko Kynrad ba ïeit. Ngi duwai, ko Trai, ba me men isynei bad map ruh ïa ki. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, to pynkyntang ïa ngi kane ka por ïa ka jingshakri ka jong ngi. Sngew bad sngap ka jingduwai ba pop ba rit ba tlot jong ngi. Naba ha kyrteng U Khun ba ïeit jong me U Jisu ngi duwai. Amen. Ngin ïa bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei lyngba kane ka por. Ngin ïa rwai da ka jingrwai kaba 328. Ka jingrwai kaba 328. Me nga ïeit ko Trai Jisu, tang ban ïeit nga la bang. Nga kham ïeit ïa me ko Kynrad, ban ïa pyrthei baroh lang. Ha ka dohnud, ka kti jong me ka la trei. Ka jingrwai kaba 328. Me nga ïeit, ïeit ko Trai Jisu, tang ban ïeit, ïeit nga la bang. Nga kham ïeit ïa me ko Kynrad, ban ïa pyrthei baroh lang. trei. Ha bneng ne ha ka khyndew, ym don shynriahti ban trei. Ha ka mynsiem ban pynthymmai, tang ki shynriahti U Blei. Ka long tynrai, ka long tynrai, ba la thung da U Blei, ba la thung da U Blei. Ka long diengphna me ha bneng, ka la hiar sha ka pyrthei. Ding ban thang ka pop ka dohnud, haduh ban da lut kan trei. Kam lip junom, kam lip junom, katba sah U Blei kane, katba sah U Blei kane. Ha mynsiem ba ju long suda, ka saikhum lem dawai, ban pynsuk ngam shym da lei lei, lait ka jingïeit khraw U Trai. Tang U Jisu, tang U Jisu, u ban pynkhuid ïa nga, u ban pynkhuid ïa nga. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei namar ka jingdon ryngkat ka jong u, kaba u la ïai bteng lynti ïa ka jingim jong nga kumne kaba nga long haduh kine ki sngi kiba mynta. Nga ai khublei ïa i Pastor Lyndon Syiem, iba long i chairman jong ka balang, wat la im shym la lah ban ïadon ryngkat lem bad ngi ha kane ka por, ha kaba i don ha kawei pat ka program sha kawei pat ka balang lyngba jong kane ka sngi. Hynrei i la ai ïa ki kyntien kyrkhu kyrdoh lyngba jong kane ka por. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa ki tymmen basan kiba long ki nongsharai bad ki kpa jong ka balang, ki dkhot komiti balang, bad ïa phi ruh ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki longkmie bad ki samla. Ïa phi ki hep kiba rit ruh kiba lah ban ïadon ha kane ka jingshakri lang ïa U Blei lyngba jong kane ka por. Kumjuh ïa phi ki para bangeit kiba don ha kiwei pat ki balang, kiba ju ïai kyrshan lang ïa ngi kum ka balang na kawei ka sngi U Trai sha kawei pat, ban ïai pynrhem ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei lyngba jong kane ka por. Nga ai khublei ruh khlem da ïaid lait kyrpang na ka bynta ki para bangeit ki jong ngi kiba peit lyngba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh ha kane ka por. Hooid, kim shym la lah ban ïashim bynta lang ban ïadon ryngkat lem bad ngi. Hynrei da ka jingstad kaba U Blei u la ai ha la ka jong ka balang ryngkat bad kine ki stad, ki jingstad ha kine ki juk kiba mynta lyngba ki kor ki bor, ngi lah ban sam sha phi lyngba jong kane ka por. Te to U Blei un kyrkhu lyngba jong kane ka por. Bad nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba don bor tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga ai khublei ïa ka program committee jong ka balang, kaba la ibit bad shaniah sa ha kane ka por ban ïasam ïa ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, khamtam ha ki tyrpeng kiba tlot ki jong nga. Bad da ka jingsngewrit bad ruh da ka jingpynkohnguh ïa lade nga pdiang ïa kane ka bynta. Te nga kyrpad ïa phi ruh lyngba ha kane ka por, to phin kynmaw lem ha ki jingduwai kiba jar jar ki jong phi, katba ngin nang ïaid shaphrang khamtam ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ka nongrim kaba nga kwah ban buh na ka bynta ka jingïasyllok ka long na kito ki bynta kaba nga la pynpule ha kaba sdang na ka kitab u Mika, bad ba ngan pynsngew, ngan ym pynsngew shuh baroh kito ki bynta, hynrei ngan pule ha kane ka por tang ïa kato ka dkhot kaba phra, ki kyntien kiba ong kumne: U la pyni ha me ko briew kaei kaba bha, te U Trai u wad aïu na me, hynrei tang ba men leh hok bad ban ïeit ïa ka jingisynei bad ban ïaileh rit bad U Blei jong me. Kane ka long ka bynta jong ka jingïasyllok ha kane ka por, bad kumjuh ruh ngin ïa phai lang sha ki bynta kiba shakhmat ha kane ka lynnong kaba hynriew na ka ktien ka jong U Blei, na kane ka kitab ka jong Mika. U Blei u kyrkhu lyngba jong kane ka por, te to ngin phai ha U Blei, ngin pyndem ha U Blei ka jingduwai. Sa shisien pat, A U Blei, ngi wan ban dem ha ki sla kjat kiba khuid, kiba khuid ki jong me. Lyngba jong kane ka por, ko Kynrad, nga aiti ha khmat jong me, ha kaba nga, ko Trai, ngan sa sam ïa ka ktien kaba long ka khubor na ka ktien ka jong me, ko Kynrad. Kumba me la ibit ïa nga, ko Trai, ban ïeng ha kane ka jaka kaba kyntang, ko Trai. Nga sngewthuh, ko Trai, nga long tang u briew uba pop, ko Trai, bad u briew u bym long ei ei, ko Trai Jisu ba ïeit. Hynrei da ka jingïeit, ka jingaiei ka jong me kaba me la ibit ïa nga, ko Kynrad, ban pynïeng ha kane ka jaka kaba kyntang. Isynei ïa nga, ko Kynrad, to ïarap bad ai lyngba jong kane ka por, ko Trai Jisu ba ïeit, ngan ïohsngew, ko Trai, ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid ka jong me. Nga ngeit kumba me ïai don ryngkat lyngba ki sngi ki por baroh ha ka jingim jong nga. Nga tip skhem men don ryngkat lyngba kane ka por ruh, ko Kynrad. Katba nga dang sam ïa ka ktien kaba im ka jong me, ko Trai, hooid, nga kum u briew ngam don ei ei, ko Trai, na lade, ko Trai Jisu ba ïeit. Bad hynrei nga shu shaniah ha kiei kiei baroh ki jingpynïaid ki jong me. Ai ba u symbai jong ka ktien ka jong me uba ngan bet ha kane ka por, ko Trai, un ïoh jaka hapdeng jong ngi lyngba jong kane ka por. Kyrkhu, ko Kynrad ba ïeit, ïa ki bynta baroh kiba nang sah. To shimti ma me, nga pan ïa kine baroh ha ka kyrteng Jisu. Amen. Te hashwa ba ngin ïa phai sha kane ka bynta, nga kwah ruh ba ngin ïa ïaid lang ban ïa puson, ban tip katto katne shaphang kane ka kitab, shaphang jong u Mika, ryngkat bad kane ka kitab ka jong u. U Mika u long u prophet uba la im ha ka por shwa jong ka jingshah ring mraw ki khun Israel sha Babilon. U dei uta u prophet jong ka spah snem kaba phra shwa u Khrist, uba la don ryngkat lang bad u Isaïah ha Jerusalem bad u Hosea. U Mika u long u khynnah samla ba na nongkyndong na kawei ka nongrit, kata ka Moreshet, kaba don shathie lam sepngi ka nongbah Jerusalem bad shaphang sepngi ka Hebron ha ka jylla Shephelah jong ka Judah. U Mika u long uta u riew paidbah kumba long lang ma ngi kumne. Hynrei u la pdiang ïa kata ka jingkhot U Blei ban long u prophet, u ban pyrta ïa ka jingkhot sha kata ka jingpynim. Haba ngi puson ïa ine i bynta, haba ngi phai sha kane ka bynta ngi ïohi ïa kata ka jingïeit kaba maïan ka jong U Blei bad ka jingïeit kaba U Blei um la leh shiliang khmat, bad U Blei um shym la leh shiliang khmat. Bad ngi i hangne namar kata u khot ïa baroh kiba ïohsngew bad kiba pdiang ïa ka jingkhot jong u ban long ki shakri ki jong u. La ong ba ki nongïathuhlypa kiba U Blei u la khot ka long kiba ki wan na kita ki longïing kiba pher bapher, different background. Don kiba wan na ki ïing ki lyngdoh, kum ban shu ai nuksa, u Isaïah u dei uwei. Bad don ruh kiba wan na kiba long ki nongrep kum u Amos bad ruh u Mikaiah, bad u long u briew uba wan na nongkyndong. La thoh ïa kata ka kitab, la thoh ïa kane ka kitab u Mika ha kata ka snem ha ka ktien Hebrew. U Mika u la thoh ïa ka kitab, ïa kane ka kitab ha Palestine kumba ha ka snem 772, 722 shuwa U Khrist. Ki rukom thoh ki long syriem ïa kita ki kyntien Pharsi bad rukom pynsyriem dur ruh bad kiei kiei kiba ngi ju shem ha ka long briew man briew ha kane ka pyrthei. Ka kynthup ïa ka kitab, la kynthup ïa kane ka kitab u Mika ha ka thup jong ki 12 tylli ki kitab jong ki prophet barit ha ka Baibl, naduh ka kitab u Hosea haduh ka kitab u Malakhi. Ka kitab u Mika ka don hynñiew tylli ki lynnong bad tang 105 tylli ki dkhot. Ka kitab u Mika ka dei ka song kaba hynriew ha kane ka thup na kine ki 12 tylli ki kitab. U Mika u la long ruh u nongïathuhlypa ha ki por jong ka jingsynshar jong u Syiem Jotham ha ki snem 751, 736 shuwa U Khrist. Kumjuh ruh ha kita ki snem 741, 726 shuwa U Khrist, ha ka por jong u Ahaz bad kumjuh ruh bad u Hezekiah ha ka hima Judah. U Mika wat la u long na kata ka hima Judah, hynrei u la long u nongïathuhlypa bad ki jingmaham jong u ki long lang ïa baroh artylli ki hima, kata ïa ka hima Judah bad ïa ka hima Israel ba shatei, kata ka Northern Israel jong ki 10 kur lane kita ki 10 tribes of Israel. Ngi lah ban pule na ka kitab u Mika ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong. U Mika u la ïathuhlypa ha kijuh ki snem kiba u Isaïah ha Jerusalem u la ïathuhlypa. U Mika ha ka ktien Hebrew ka jingmut ka long, mano uba kum U Blei, lane uei uba kat U Blei jong ngi. Ngi lah ban sngewthuh bad ringdur ne na kane ka rukom jer kyrteng ki kmie ki kpa jong u Mika ki long kita ki kmie ki kpa kiba riewblei, kiba thrang bad kiba don burom bad kyntiew nam ïa u Jehobah. Ka kyrteng Mika ha ka Hebrew ka dei ka kyrteng lyngkot, hynrei ka kyrteng pura ka dei u Mikaïah. U Jeremiah haba u pynkynmaw ïa ki jingïathuhlypa ki jong u Mika ha ki khun Israel, u pyndonkam da ka kyrteng ba pura. Ngi lah ban i, ngi lah ban shem na Jeremiah ka lynnong kaba 26 ka dkhot kaba 18. Namar kata u Mika u ïohi ïa ka nam, la i ïa u ïa kata ka nam kum uta u nongïathuhlypa. Namar dei lyngba jong u uba U Blei u la pynpaw ïa ka jingkular ba un phah ïa u, ha kaba ngi pule ïa ki bynta ha ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 5. Haba ngi pule ïa kane ka bynta, ka lynnong kaba 5, naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 5, ka lam ba sha kita ki jingpyrkhat kiba long ruh thik bad ka jingkhmih lynti jong ngi ki khun Khasi, khamtam ha ki por kiba mynshuwa, ha por kaba U Blei u la pynpaw ha kita ki longshuwa, ha kata ka dorbar Blei kaba lai ha uta u lum sohpetbneng. Katkum kata ka khanatang kaba la ïathuh, la ong ba kane ka la urlong mynta ruh ha kine ki sngi, ha ka jutang kaba thymmai kaba U Trai Jisu u la wan ban siewspah ïa ngi. Hynrei kaba sngewsih pat haba ngin phai, ka long ba dang don shibun ki para mynsiem kiba kordor ba kim pat pdiang ïa U Trai wat haduh kine ki sngi kiba mynta. Bad ka dei ka kamram jong ngi kum ki Khristan, kum ki khun ki jong U Blei, ba ngin nang ïai pynbna bad ban ïai pyndep ïa kane ka jingïathuhlypa ka jong u Mika. Kumba u khmih lynti u Khasi la ong ba la pyndep da ka jingkha ïa U Jisu Khrist ha ka shnong Bethlehem, bad da ka jingsiewspah jong u ha u lum Kalbari. Namar kata ngi lah ban ong ba u lum Sohpetbneng u long tang u lum ka jingkhmih lynti, katba u lum Kalbari pat u long u lum jong ka jingsiewspah bad ka jingkyrmen ïa ngi kum kiba ngeit ki jong U Blei. Haba ngi pule ïa kane ka kitab phin shem ba ka don tang ka jingap khmih lynti hapdeng ka jingwan u Messaïah, ban wan ka jingwan u Messaïah kan wan shen ban pynim ïa u khun bynriew. U Mika u la im naduh ka snem 735 haduh 670 shuwa u Khrist. La antad ruh bad u la ïathuh lypa kylleng ka hima Judah ban maham ïa ki nongsynshar, ki lyngdoh na ka bynta ki jingthala, ki jingkhñiot beiñ ïa ki paidbah bad ki kam leh sang ha ki jaka kyntang kiba long ki ïing beiñ Blei. La ong ba ki syiem Israel namar ba kim shaniah shuh ha ka bor ka jong U Blei Jehobah, ki la leit ban wad ïa ki jingïarap na kita ki blei khyndew, kata ki syiem pyrthei, ban ïoh jingïada ïa la ka ïit ka hima, ka ïit ka hima kaba ki la teh lok bad ki syiem Egypt bad Syria. U syiem uba kiba ki la synshar ha ka hima Judah bad khamtam ha ka hima Israel ba shatei ki long kita ki syiem kiba la klet bad ïuh roit ïa ka jutang kaba rim, kaba long ka jingïateh hapdeng U Blei bad ki khun Israel. Ki la kham shaniah, la ong ba ki la kham shaniah ha ka bor ki syiem Egypt bad Syria, ban ïa kaba ki shaniah ha U Blei ban ïada na katei ka bor. Ka hima Judah bad Israel bad shatei ki ju ïateh lok bad ki syiem ba la kdew haneng da ka buit sian hima jong ki. Ki prophet kum u Isaiah bad u Mika ki la kren pyrshah ïa kita ki nongïalam ka kynja ba la jied. Ki da pynbor ïa kita ki nongsynshar ba kin ïeng marwei tang bad U Blei, katba tang bad U Blei kaba ngi khot ïa kata, ngi khot ïa ka kum kata ka non-alignment policy. Hynrei da khongpong ki syiem Israel ki kham shaniah ha ka bor briew kaba kynja pyrthei ban ïa ka bor Blei kaba ki la klet, ban ïa ka bor Blei. Ki la klet noh ïa ka jingïathuhlypa, ïa ka jingïathuhlypa ki kpa jong ki, kiba kumno U Blei u la pyllait ïa ki na kata ka jingjynjar ha ri Egypt, kaba long na kata ka ri Egypt kaba long ka ri jong ka jinglong mraw, bad ruh ïa ki kambah kiba phylla kiba ki la ïaid lyngba, kiba U Blei u la pyllait haba ki la ïaid lyngba ka duriaw kaba saw. U nongrwai shem mynsiem u rwai, u ong kumne: Ha ka bor jong me ngan shaniah, bor bym ju duh, ha ka bor jong me ban kyrshan, bor ba ïaineh ruh. Ha kine ki sngi kiba mynta ruh ngi i ïa ka jingkhie rasong jong ki niam ha ka pyrthei. Ki riewshit niam kum ki Assyria, ki thombor da ki buit thap u Soitan. Ka ri India jong ngi ruh ka don hapdeng ka jingshong syier jong ngi kum ki khun Khristan, hapdeng jong ngi kum ki khun Khristan, namar ka jingshah pynshitom beiñ. Kumta, don hapdeng jong ki kiba tlot ha ka jingngeit ka jong ki, bad ki la phai dien noh. Ha kine ki sngi kiba mynta ruh, ki balang ha kine ki sngi ki don ka jingtynjuh, ka jingtynjuh kaba meh ding. Ki riewngeit ruh ki ïa bud ïa ka rukom im thala ki nong Kanaan, kumba ka la long ha ki sngi u Mika. La ïathuh hangne ruh ba ki nongbah Jerusalem bad Samaria ki long ki jaka pdeng ha kata ka jingbamsap lane ha kita ki jingthala kiba bun jait. Bad ki la tei ïa ka duwan ban mane Blei thaw ha ki jaka kyntang. Kane ka la urlong katkum ka jingïathuhlypa ka jong u Mika. Haba ngi peit na u Mika ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 6. Ki khun Israel ki la pynkhreh, ki la pynïakhleh jaktung ïa ka mane Blei ba shisha bad ka jingmane ïa ki blei Baal. Ngi lah ban shem na u Deuteronomi ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 8, bad na u Isaïah ruh kumjuh ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 17. Ha kine ki sngi ruh ka don ka jingmane Blei kaba kum kata kaba ngi khot, kaba ngi khot ïa ka, ka syncretism. Kane ka long ka jingkylli, ka long ka jingijli ha khmat ka jong U Trai. Ha ka por u Mika, ki briew ha Judah bad Jerusalem ki shongshit ha ka jingleh niam leh rukom kiba long tang kita ki dak kiba shabar. Kumta ka jingmane Blei ka long tang ka jingpyndep rukom hapdeng jong ki. Ki paidbah ha kata ka por kim long ei ei ruh, kim ïoh ei ei, hynrei tang da ka jingdukha mynsiem. Ka dohnud jong ki ruh ka jngai na U Blei, bad ka jingïeit para briew ka la phet noh sha jngai. Ka dap tang da kita ki jingarsap, namar ka jingim ka la long mar pyrdet na ka jinghikai shongtynrai ka niam Jiw. Ha kaba ha ka imlang ka sahlang ka dap tang da ka thok ka shukor bad ka hok kam don shuh, bad ka la long ruh kumjuh ha kine ki sngi kaba ngi im mynta. Kumba la ïathuh ha kane ka kitab u Mika. Kine ki long khyndiat shaphang kane ka kitab jong bad ka jinglong jingim jong u Mika. Ngin ïa phai sha kane ka dkhot kaba phra bad ngin phai lyngkot lyngkot ruh, ngin ïa peit ïa ki bynta kiba shakhmat jong kane ka lynnong kaba hynriew. Ha kaba ngi phai sha kane ka lynnong kaba hynriew, ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u ïasaid nia bad la ki jong ki briew. U Blei u ïasaid nia bad la ki jong ki briew. Ha kane ka lynnong ngi shem ba ki kyntien kiba la pyndonkam ki long ka jingïasaid ne pyni nia ryngkat bad ki sakhi satar ïa ka jinglong jong kata ka jaitbynriew Israel ha khmat ka kynhun ki nongbishar. Ka long ruh ka jingmudui ïa kata ka Dorkas. Lada ngi peit ha kane ka lynnong, la pynpaw ïa kata ka, la pynkynmaw ïa kata ka saskular ne ïa kata ka jingïateh jutang ïa kaba U Blei u la ïateh bad la ki jong ki briew ha kata ka por. Bad la ong ba kita ki lum bah ki lum rit kin sakhi ïa kaei kaba U Blei u la ïateh bad ki khun Israel ha kjat ka jong u lum Sinai. Lada ïai, haba U Blei u la ai, ngi kynmaw, haba U Blei u la ai ïa ki hukum ha u Moses. Bad lada ngi ïatai ben pa ben ïa kane ka bynta kaba ki kum ki khun Israel ki la pynkheiñ ïa ki 10 hukum. Bad kim shym la bat ïa kata ka seskular lane ïa kata ka agreement kaba ki la teh bad U Blei. Ki la dei ban shah, ban hap ha u dieng sympat jong ka jingshah pynshitom namar ki pop jong ki kiba ki la leh. Hynrei U Blei kum u nong, U Blei uba long kum u nongmudui ne uta u nongbishar, u la rai pynrem. Kumta ki khun Israel ruh la ong ba ki la long ki khun jong ka jingbymkohnguh ïa ka jingleh bha jong U Blei. Hynrei ngim lah ban len pat ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei jong ngi u long uba bha. Haduh katta katta wat la ki khun Israel ki la ïaid lait na ki hukum, hynrei U Blei pat u dang ïeit bad u dang ïai pyllait ïa ki ha ka jingïaid lynti ka jong ki ban poi sha kata ka ri Kanaan. Hato ma ngi ruh ha kine ki sngi ngin ym sngewnguh ïa u? Hato ma ngi ruh ha kine ki sngi ngin ym sngewnguh ïa u? U Blei u la leh bha ïa ka jaitbynriew Khasi Pnar. U la ai ïa kita ki jaka kiba itynnad, kiba, u la ai ïa kita ki jaka kiba itynnad, kiba ka er batiman ka beh her her. Ngim shym la ïap thngan haduh kine ki sngi. Khamtam haba ngi mad ha ka snem kaba la leit noh, haba ngi hap ban shong beit ha la ki jong ki ïing ki sem la kumba hynriew hynñiew bnai ei ei, ha ka jingkhang dam na ki daw jong kato ka jingpang khlam COVID-19 lane ka pandemic, ïa kaba la sar kylleng ka pyrthei. Mano ban leit poi pyrkhat ha kum ba kine kiei kiei baroh kin wan jia ha kum kane ka jingjia kaba ngim pat ju mad mynno mynno ruh. Hynrei U Blei haduh katne u la pyllait ïa ngi na kita ki jingma bad ki jingeh baroh. U Blei u la jubab ïa ki jingduwai ki jong ngi. U Blei u la jubab ïa ki jingduwai jong ki para bangeit, khamtam ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei namar ngi don shisha ïa U Blei uba ïohsngew ïa ki jingduwai ki jong ngi. Ngi kynmaw ïa kato ka jingrwai kaba don ha ka kot jingrwai ka jong ngi. Ka jingrwai kaba ong, kynmaw Trai ïa ka ri Khasi, kynti uba rim ba jah, shon ka muhor U Jehobah ha ka pateng ba dang sah. Trai babha ïeng banda ïa ka ri na ka jingma. Ha ki pateng bynriew baroh me la long ka jaka rieh. Ngin ym syier la dum ka lawei, lada me men long ka stieh. Trai babha ïeng banda ïa ka ri na ka jingma. Haba ngi peit ruh ïa ka dkhot kaba lai ter ter, haba ngi phai ïa kine ki bun sa tang ki dak jingkylli. Ha ki dkhot kaba lai U Trai u kylli kaei kaba sniew ba u la leh ïa ki khun Israel. Hato um shym la pyllait ïa ngi na ka ri ka jinglong mraw na Egypt? Hato U Blei um shym la ai um ïa ngi ban dih ha ri khlaw? Hato um shym la ai ka jingbam ïa ki khun Israel ha kata ka ri khlaw? Bad la ong ruh ba u Jeremiah u la buh ïa kine ki kyntien ha kajuh ka jingkylli. Kata ka jingbym ki kyntien ka long, kata ka jingbymhok aïu ki kpa jong phi ki la shem ha nga, ha ki la leit jngai na nga, bad ki la beh ïa ka jingthala, bad ba ki la kylla, bad ba ki la kylla thala. Jeremiah, ngi lah ban shem na u Jeremiah ka lynnong ba 2 ka dkhot kaba 5. Kumba la ong ruh haneng, U Blei u la kang bad ïam pangnud ïa la ki jong ki briew haba ki la leh pop. Ka mynsiem ka jong u ka dap da kata ka jingkthang shisha. U Blei u la leh bha ïa ki hapdeng kine ki sngi kiba sniew. U Blei u la pyllait ïa ki na kita ki jingma ki jingmynsaw. U la long u nongpyntngen ha ki por ka jingsngewsih, bad um ju ïehnoh khunswet ïa ngi. Hynrei kaba sngewsih ka long pat ba ngi kum ki khun ki jong U Blei, kum ki khun jong ka balang, ngi ïaid pat ha la ki jong ki kam, ngi ïaid ha la ki kam thala jong kane ka pyrthei. Ngim bang ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Ngi la ïaid sakma bad ngim kwah shuh ban duwai ruh. Hynrei ngi sngewtynnat ban leit lang bad kane ka pyrthei. U Blei haduh mynta ruh u ïasaid bad ngi, namar um mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Um shym la pynlehraiñ ba u khoh ïa ngi. U Blei u la ïeit shisha katta katta. Bad ngi ïohi lyngba ka jingjia, khamtam ha kane ka jingpang khlam kaba la sar kylleng ka pyrthei, bun na ki ri kiba la mad ïa ka jingduh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki. Hynrei ïa kita kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki. Wat la ha kane ka jylla ka jong ngi ruh ka la ktah, ha kane ka jylla ka jong ngi ruh, hynrei U Blei u ïai pynpaw ïa ka jingdon ryngkat ka jong u. Namar kata kum ki khun ki jong U Blei, to ngin ïai wad ïa U Blei bad ngin ïai phai sha U Blei na ka por sha ka por. Hynrei lada ngi ki khun ki jong U Blei kiba long kiba ngeit, ngi don hapdeng ka jingïashun lane kata ka jingïabishni bad leh sarong ne ïaid ha kita ki jingkwah burom ha kane ka pyrthei, U Blei u ïam kumjuh haduh mynta kine ki sngi. Kumba u Mikaia u la hikai bad u Jeremiah ki la hikai. Namar kata u dang ïasaid bad ngi haduh mynta bad u kwah ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei ba ngin wan ban phai bad ban kylla kaba mut. Ka jingkylli kaba ar kaba U Blei u la kylli ïa ki khun Israel la ong, kaei kaba la pynsngew batai ïa me? Kaei kaba la pynsngew batai ïa me? Kane ka jingkylli ka long ka pynpaw ïa ka jinghiar jong ka jingshakri Blei kaba nylla kaba U Blei u khmih lynti. Ngi pynkynmaw haba ki khun Israel ki la poi ban sa tang ban rung artat sha ka ri Kanaan, hynrei ki la ngop noh ha ki jingmane blei ïa ki blei thaw jong kane ka pyrthei, jong kata ka ri Kanaan. Bad la ong ba ha ki snem kiba bud kim kwah shuh ruh ban shakri ïa U Blei Jehobah. Ki la ngiah, ki la ngiah ban rwai ruh ïa ki jingrwai kiba bang jong ka Sion. Ki shakri Blei, ki jingshakri Blei, wat la ki dang don ha kita ki por, hynrei ki long tang ban shu pyndep tang na sla. Kane ruh ka long ka jinglong jong ki ka la pynsngewsih bad pynbitar ïa U Blei. Ki khun Israel kim shym la lah ban jubab ïa kane ka jingmudui. Ha kine ki sngi ruh, ngi ruh ha kane kajuh ka jinglong, khamtam ngi i ha ki ri sepngi, ha kaba ki briew ki la klet ïa U Blei. Ki sngi U Trai kaba long ka sngi Sunday kam long shuh kata ka sngi kaba kyrpang hapdeng jong ki. Kim kheiñ shuh ïa ka sngi kaba kyrpang. Ki la pynlong ha kata ka sngi kyrpang ban shakri ïa U Blei, hynrei ka long ka sngi kaba ki pynlut por ha kiei kiei ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Bad haba ngi phai sha ka ri Bilat, kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri ha ki jaka mane, ha ki jaka mane, ha ki ri Bilat, la ïathuh la ong ba ki jingïaseng, ha kita ki jingïaseng, ha ki ïing mane ki jong ki, ki long kiba kynjah, ki briew kiba leit jingïaseng ki dei tang katto katne ki tymmen, ki samla, ki duna shibun. Ha ka ri jong ngi, haba ngi phai ha kine ki sngi ba mynta ruh, haba ngi peit, ka long kaba pjah, kaba shu i biang. Hynrei wat la katta ruh bun na ki khun Khristan ki tlot ha ka jingshakri Blei. La ka long haba ngi phai sha ki miet poh-ïa, ka miet balang lane ka miet jingduwai, ki long kiba kynjah. Kane ka long ka jingkylli ïa ngi, hato ngi la ngiah ban shakri ïa U Blei? Ka long ka jingkylli ïa ngi ha kane ka por, hato ngi la ngiah ban shakri ïa U Blei? Ka jingkylli ka long ïa nga bad ïa phi ruh ha kane ka sngi. U Blei u khlem leh sniew ei ei ïa ngi. U Blei u khlem leh sniew ei ei ïa ngi. Hynrei ngi hi ngi la jngai na u. Namar kata shuwa ba ka jingpynshitom U Blei kan sa lap ïa ngi, ngi donkam ban kylla kaba mut. U Blei u kam bad ba ngi long ki jong u. Ïa ki khun Israel ruh u kam bad u ong ba ki dei ki khun jong nga, kaba mut ki khun jong u. Ba ngi ki khun, ba ki Israel ba kynja mynsiem, ba ngi kita ki Israel kiba kynja mynsiem, ngi long ki jong u, bad u kam kynti ïa ngi ba kum ki khun jong u. Namar ba u la siewspah da ka snam ka jong u Khun jong u, U Jisu Khrist. U Kpa u pangnud ïa la ki khun haba ki ïaid mon bad haba ki jngai na u. Kiba don ïa la ki jong ki khun, kiba la don la ki jong ki khun ki kti, ngi sngewthuh bha ïa kane. Katno ka jingpangnud haba ki khun ki jngai bad leh runar, bad khamtam haba ki ïaid lait bad ban jngai na U Blei. Katno tam ka long ba U Kpa jong ngi uba ha bneng u sngewsih kthang. Ha ka dkhot kaba 4 bad kaba 5 haba ngi peit ïa kane ka bynta, namar ka jingpang, ka jingangnud ka jong U Blei, u pynkynmaw ïa kita ki khun Israel ïa kaei kaba u la leh ïa ki mynba u dang don ha ka jinglong mraw ha ri Ijipt. U mraw u kham poh ban ïa u shakri. Um don hok na lade hi. U ïaid ryngkat, u ïaid ryngkat ïa ka kyrdan bad kita ki mrad ki mreng kiba shah set ha ka ruh. U Blei namar kata u la pyllait ïa ki na kane ka jinglong mraw. U la siewspah, redeem, u la sei ïa ki nongïalam ba kynsai kum u Moses, u Aaron, u Rangbah Lyngdoh bad ka prophet Miriam bad kiwei kiwei. Ki khun Israel ha Ijipt kim don ïa kata ka jingïalam, kim don nongïalam ha kata ka por. La ong ba ki la shah ïeh khun swet. Hynrei da kata ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingleh bha ka jong U Blei, bad u la isynei, bad u la sei ïa ki nongïalam. Kine baroh ki long ki jingleh bha jong U Blei. Ka jingkylli ka long, hato ngin klet noh ïa ka jingleh bha ka jong u kumba u la leh ïa ki khun Israel? Namar kata ka donkam ïa ngi ba ngin puson bad ban jubab hi ha kane ka por shimet shimet. U Blei u la ñiew shuh shuh ïa kita ki kambah kiba phylla, kiba u la leh ha ka jingïaid lynti jong ngi ban poi sha ka, ha ka jingïaid lynti ka jong ki khun Israel ban poi sha kata ka ri Kanaan. Nga kwah ba ngin ïa phai khyndiat, ba ngin ïa peit khyndiat shaphang u Balaam. Ïa kane ka jingjia la thoh ha ka kitab Jingkheiñ, ka lynnong kaba 22 haduh ka lynnong kaba 24. U Balaam u dei uta, um dei uta u prophet jong ki Israel. Hynrei u la long tang u briew uba pawnam. U briew uba pawnam ha ka jingnang jong u ïa ka khan ka bishar. U long uta u nongleh jadu myntor bad ba kynja, u kynja nongai ksuid. U lah ban ïathuh lypa ruh ïa kaei kaban saja. Ngi lah ban ong ba u ïasyriem ïa uta u Nostradamus na ka ri France. La ong ba u kamai pisa da kine ki jait kam. U syiem Balak, Balak haba u la ïohi ïa u paidbah jong ki Israel ba ki la sher dara, u la sheptieng katta katta bad u tip ba un ym lah ban ïaleh ïa ki da ka wait ka stieh. Kumta u la phah khot ïa une u Balaam ba un kren byrtong bad ba un tim ïa ki khun Israel, khnang ba kaba sniew kan jia ïa ki. Bad la ong ba haba ki la leit ban khmih, haba u la leit ban khmih na jngai ïa uta u paidlang, kaba mut ïa kita ki khun Israel, kaei kaba la jia ha kata ka por, la ong ba u Balaam u long, ka long ba u la sngewphieng ha ka jingim, ha ka jingim ka jong u. Bad U Blei u la kren ha u Balaam ba um dei ban tim, hynrei ban kyrkhu ïa ki. Kumta u Balaam u la ai ïa ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki. Kine baroh ki long kita ki jingkyrkhu kiba U Blei bad ki jingïada kiba u briew na ki riewsniew, ki nongai sniew, lane kita ki nongai ksuid, lane U Blei u, lada U Blei u don bad ngi, mano ba lah ban ïeng pyrshah ïa ngi? Lada U Blei u don bad ngi, mano ba lah ban ïeng, ban ïaleh pyrshah ïa ngi? Kaba sngewsih pat ka long ba ong haba ngi phai hadien ba une u Balaam u la leh da kiwei pat ki buit sianti ïa ki khun Israel, u la pynngop ïa ki ha ki jingmane blei thaw bad ki jingai kñia bad jingawria ha ki jingim ba lyngkar jong ki. Kane ka long ruh ka jingsneng ïa ngi kum ki khun Khristan ha kaba ngi don ha kane ka pyrthei. Ha ki kam ka imlang sahlang, ki kam sngewbha, ngi klet ïa kata kaba la ot sher ha ka dohnud jong ngi. Hynrei ngi ïa kyrsum ktieh bad ki kam ba ki riew pyrthei ki muja ban leh. Hato ngin haram, la ong kane ka kyntien, hato ngin haram ïa ka jingleh bha jong U Blei namar ki pop jong ki khun Israel? U Blei u la bishar bad la pynïap ïa kito baroh kiba la leh ïa kane ka pop ka sang. U Balaam ruh la ong ba u la ïap, u la shah pynïap ha kajuh ka rukom. Ka la long ka jingïap them kaba pynsah kynmaw ïa ki khun Israel. Hynrei tang shipor ki la klet noh ïa kane. Te U Blei u la ong, to ngin kylla kaba mut. To ngin kylla kaba mut katba U Blei u dang ïaisah bad ngi. Ïoh ngi ruh ngi hap ha kata kajuh ka jingïatip, ha kata kajuh ka jingïap them. Kawei pat ka kambah kaba U Blei u la leh ka long ïa kata ka jingpynrngat noh ïa ka wah Jordan. Haba ki khun Israel ki jam sha shiliang na ka jingïaid lynti jong ki sha Shittim, sha Gilgal, ki ki 12 tylli ki maw bynna ba ki la thung ha Gilgal ki long ki sakhi ïa ka kambah U Blei. Kat kine ki kambah bakhraw ba U Blei u la pynpaw ïa ka jingdon ryngkat jong u. Hynrei ki Israel ngi i ba ki la leit lang bad ka pyrthei bym tip Blei. U Mika u kang sngewsynei ïa ka Jerusalem na ka bynta kane ka jinghiar dur, khamtam ha ka jaitbynriew. Ka bynta kaba khatduh ka long kaei kaba U Blei u dawa pat na ngi kum ki briew lyngba jong kane ka por. Haba ngi pule naduh ka dkhot kaba 6 haduh kaba 8, ka batai shai ïa ka jingdawa ka jong U Blei ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei. Ba U Blei um kwah ïa kita ki jingkñia na ngi da kita ki blang lane ki khun masi Bethlehem. U Blei um kwah ba ngin pynsleh umphniang da kata ka umphniang olib ba rem dor, kaba shlei kat ki um. U Blei um kwah ruh ïa kita ki jingainguh bad ki jingleit, ki jingainguh bad ki jingleit jingïaseng jong ngi da kaba arsap. Hynrei u kwah ïa ngi ka long ba ngin kohnguh bad ban ai ïa ka dohnud ka jong ngi ha u. Ki khun Israel ki la leh pop pyrshah ïa ka mon U Blei baroh. Blei baroh kita ki jingkñia ba ki ai ki long kita ki jingkñia ki long ki bym pynsngewbha ha khmat jong U Blei. Ki la shoh jadu ha ka kñia briew kumba leh ki nong Moab, haba ki la ai kñia briew ban pynsngewbha ïa u blei Molek. Lada ngin phai sha ka kitab Deuteronomi, U Blei u dawa bad u ong: Mynta ko Israel, U Trai uba U Blei jong me u kwah aïu na me? Tang ba men sheptieng ïa U Trai uba U Blei jong me, bad men ïaid ha ki lynti jong me, ha ki lynti jong u baroh, bad ba men ïeit ïa u, ba men shakri ïa U Trai uba U Blei jong me da la ka dohnud baroh bad da ka mynsiem baroh. Deuteronomi ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 12. Kumta U Blei u la pyni ïa ka lynti kaba bha eh na ka bynta la ki jong ki briew lyngba u Mikaïa. U la ai ïa kita ki lai tylli ki mat kiba kongsan lada ngi phai sha kane ka dkhot kaba 8. Ba kum ki khun Khristan ngin don ïa kine ki jinglong ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Kata ka jinglong kaba ngin im hok. La ong ba U Blei u isih ïa ka jingthok lane kata ka jinglamler. Um leh shiliang khmat. U bishar ïa ka hok bad ka jingshisha. U kwah ïa ngi kum ki bangeit ruh ba ngin seng nongrim ïa kata ka jingngeit ka jong ngi bad ïa ka jinglong jingim ha ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha. Ka jingbishar bym hok, ka jingleh shiliang khmat bad ka jingleh donbor ha ka imlang sahlang ha ki synshar, ki la synshar ïa ki khun Israel bad wat haduh kine ki sngi jong ngi mynta ruh. Ka tynrai ka hok long briew man briew ka mih na U Blei. La ong namar kata ba ka tynrai ka hok long briew man briew ka mih na U Blei hi. Ngi khmih lynti ba kane ka jinglong tynrai kan ïai pateng la pateng, pateng la pateng, kumba u la hikai ïa ki khun Israel ban ïeng skhem ha ka hok. U la hikai kumjuh ruh ïa ngi kiba ngeit ha kine ki sngi ba mynta ruh. Wat la ka long shisha kaba eh ban ïoh ïa ka haba ngi phai ha kiba bun ki liang ha ka jingïadei bad ka jinglong jingim jong ngi. Kaba ngi ïakynduh man la ka sngi. Hynrei ngin peit ïa ka nuksa ka jong u Mika. U la long u nongmait lynti lane uta u nong na ka liang jong u kum uta u nongmait phang ne u nongkyrsiew ban tyngkai, ban burom ïa ka hok longbriew. Namar kata ka jingshakri Blei ka dei ban long ha ka hok bad ka jingshisha. Ha u Isaïah 53, ka lynnong kaba nyngkong, ka lynnong ha u Isaïah 56, ka dkhot ba nyngkong ka ong: Kumne u ong U Trai, to sumar ïa ka jingbishar bad to leh ïa ka hok, namar ka jingpynim jong nga ka la jan wan, bad ka hok jong nga ka ban sa paw. Uei pat u maw nongrim jong ka hok, katkum ka, haba ngi peit na ka jingrwai Salm, la ong ka Salm kaba 82, ka dkhot kaba 3, la thoh kumne: Bishar ïa kiba duk bad ki khun swet, leh hok ïa kiba shitom bad kiba ranglei. Ka jingïeit sbun ne kata ka jingleh isynei, kane ka long ka jingïeit kaba mih na tynrai ka dohnud ka jong U Blei. Ka jingmut jong ka ka long kaba ïar, kaba kynthup ïa ka jingleh ka jingïeit hok bad ka jingisynei. Ka jingïeit ïa ka jingthaw ki jong U Blei, ïa ka jingpynlong ka jong U Blei, bad ka jingïeit ïa ki para briew. U la pyni nuksa da lade hi da ka kam kaba u la ïeit katta katta ïa ngi. U long uba kynrei ka jingisynei bad ka jingmap ei. Namar kata ka donkam, ngi don ne em ïa kata ka jingisynei ïa kiwei pat kiba hap ha kata ka pop? Hato ngi ïeit ne em ïa ki? Ngi kwah ne em ban ïarap ïa ki para briew? Ka long ka jingkylli ïa ngi ha kane ka por, ko ki para bangeit kiba ïeit. Ka jingisynei bad ka jingaiei ka long ka kynjri ksiar hapdeng U Blei bad u briew. Hato ba kata ka jingïeit ka jong ngi ka la man khriat ha kine ki sngi kiba mynta? Lada ngi ong ba ka jingïeit ka jong U Blei, lada ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei, katno ka jingshakri Blei bad ka jingshakri para briew ha kine ki sngi ka long? Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ha kane ka por. Wat ai ïa ka jingisynei. Wat ai ba ka jingisynei bad ka jingshisha kin ïehnoh ïa me. To thoh ïa ki ha ryndang jong me. To thoh ïa ki ha u mawlyngkniap ka dohnud jong me. Proverb 3, lynnong kaba 3, dkhot kaba 3. Suk kiba isynei naba yn isynei ïa ki. Matthias ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba 7. Men ïeit ïa la u paramarjan kumba ïa lade. Markus ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 13. Ong ïa kata ka jingisynei nga mon, te ym ïa ka jingkñia. Kitei ki kyntien ba la thoh ha ka ktien U Blei bad ki la kren, bad ki jingkren jong U Trai Jisu, ka la biang ba ngin thrang, ba ngin sliang ïa kane ka jingïeit sbun lane kata ka jingleh isynei kaba U Blei u kwah na nga bad na phi lyngba jong kane ka por. Ka donkam ruh ïa ngi ba ngin long kiba leh rit ha khmat jong U Blei. Ka jingjia, ki jingïai leh rit ka kit jingmut ïa ka rukom im jong ngi kiba ha ki, la ka long ha ki ïing ki sem, ha ki shnong ki thaw bad ha ki jaka trei, ki jingïaid ha ka akor ka burom ka jong ngi. Ki tymmen ha ki por kiba mynshuwa ki ju ong, burom kaba tam ha kane ka pyrthei. Ka akor ka burom ka la hiar khamtam ha kine ki sngi, khamtam ruh haba ngi phai ha ki por ki jong u Mika. Kane ka juk kaba ngi im ruh ha kine ki sngi, ka akor ka burom ka la hiar shibun eh. Namar kata ka dawa ïa ngi ha kane ka por kum ki khun ki jong U Blei, ka long to ngin kyndit bynriew noh. Khamtam kum ki ïing Khristan, kum ki khun Khristan, ba ngin sneng, ngin khraw, ba ngin hikai ïa ïa ka ktien ka jong U Blei haduh ban da kan da long doh long snam ha ka jingim ki khun ki jong ngi. Ka rukom im jong ngi ha shnong ha thaw bad ki jaka trei kam, la ka long ha ki ïing ki sem, ha ki jingtrei ki jingktah, ka dei ban long kaba ngi dei ban long, ka long ba ngin long kiba ïai leh rit ha ka jingim ba man la ka sngi. Ka jingkohnguh, ki jingpyndem iwei ïa iwei bad ka jingïamap ka liang, ka sarong ka meng, ka khlaw, ha ka ïaid ka ïeng, ki long kita ki lynti kiban ïalam sha ka jingïap. Kum ki Khristan namar kata, ai ba ngin ong, ba ngin don ïa kata ka mynsiem ba ngin ïaid da sumar ha kine ki sngi kaba ngi im mynta. Ka jingrwai kaba ngin sa rwai hadien jong kane ka jingshakri, hadien jong kane ka jingkren ka long, ka kren ïa ngi shaphang kumno kum ki Khristan ngin ïaid da sumar, khamtam ha kane ka pyrthei kaba ngi im ha kine ki sngi kiba mynta. Ki kyntien kiba ong kumne: Khristan ïaid da sumar jingma ka jan, haba ha la jingleit marwei ban ïaid wat shlan. Jingpynshoi kin wan ïaleh ban pynngop bad ban pynngam pat ïa phi ha ka pop. Khristan ïaid da sumar jingma ka jan. Te U Blei un kyrkhu lyngba kane ka khubor kaba la bet hapdeng ki jingtlot lyngba jong kane ka por. U Blei un ïalam ïa ngi hapdeng ka jingpuson lyngba jong kane ka por. Te U Blei un ïarap bad un ai bor na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Te to U Blei un kyrkhu lyngba kane ka jingshakri ka jong ngi, lyngba kane ka nohphai sngi. U Blei un ïalam ïa ngi ïa ka jingshakri ka jong ngi, ïa kaba ngi la pyndep lyngba kane ka por. Ngi la poi sha kaba ngin sa pynwai noh, ba ngin pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei lyngba kane ka por. Ngin ïa rwai da ka jingrwai kaba 402. Ka jingrwai kaba 402. Hadien jong kane ka jingrwai, ngan kyrpad ïa i Tymmen Basan P.S. Khanaior, ïa ki ban sa buh ha U Blei ka jingduwai bad in sa pyllait ïa ngi ruh da ka jingkyrkhu pynwai. Ka jingrwai kaba 402. Khristan ïaid da sumar jingma ka jan, ha la jingleit marwei ban ïaid wat shlan. Jingpynshoi kin wan ïaleh ban pynngop bad ban pynngam pat ïa phi ha ka pop. Khristan ïaid da sumar jingma ka jan. Khristan ïaid da sumar jingma ka jan, ha la jingleit shen ka eriong bad jingdum kin wai. Te phin sa shong suk kynjai bad lut rai. Khristan ïaida sngewbha, Khristan ïaida sngewbha, Khristan ïaida sngewbha lyngba eriong. Ïaida kaba duwai phin bakla jngai. Lada phim ïai duwai bad ïai sharai, phin ïoh lait phar na ki jingtlot jingswai. Lada phin ïai leh skhem ha jingduwai. Khristan ïaida duwai, Khristan ïaida duwai, Khristan ïaida duwai da tieng ïoh ha. Ïaida ka jingkyrmen tang poi ha bneng. Ïa ki jingud jingïam baroh laweng. Phin ïohsngew ki ktien un ong U Trai hi. Rong shai ka jingmen U Kynrad jong phi. Khristan ïaida kyrmen, Khristan ïaida kyrmen, Khristan ïaida kyrmen, jingsuk phin ïoh. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Blei namar ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi lyngba kane ka janmiet. Ngi la ïoh ban pyndep ïa kiei kiei baroh, ba khamtam ba ngin ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien kaba im ka jong me. Kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka khubor. Bad ïarap ïa ngi A Trai ba ïeit ba ngin kynmaw ïa kaei kaba me kwah na ka jingim ka jong ngi. Tang ba ngin ïaid ha ka lynti ka jong me. Lor ryngkat la u jong u shakri ba dang lah ban ai ïa ka khubor ka ktien kaba im ka jong me ha ki por baroh. Pyllait ïa ngi na kane ka por ruh ryngkat bad ka jingkyrkhu kaba kynsai ka jong me. Da kaba ai ba ka jingaiei kaba da biang ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, ka jingïeit ba kaba phylla kaba maïan ka jong U Blei U Kpa na bymjukut, lem bad ka jingsyllok ka jingpynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kine ki jingkyrkhu jong ki laingut ha uwei U Blei ba im bad ba shisha kin shong ryngkat bad ngi baroh kiba ïeng ha kane ka por. Ryngkat bad kito baroh kiba mane kiba shakri ïa me ha ka ri ba kylleng satlak ka pyrthei, na mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen.